Khublei step ïa phi baroh sa shisien pat ka step ba suk kmen. Mynta nga kwah ban kren ïa phi ba kaei kaba nga nga don bad kaei kaba nga nga sngew. Haba lada ngam ïoh ban ai jingmut lang lane ban pyni lem ïa kaei kaba nga ïohi ha ka jingduna ka imlang sahlang ka jong ngi, te nga sngew sahnud. Nga sngew sahnud ha la marwei. Bun sien nga pyrkhat ba nga bun kam mo, te nga ong beit ba ki kam halor ki kam, te lada ngam ïoh ban pyllait lane ban pyni lem ïa kaei kaba ka mynsiem jong nga ka sngew, te kam long pat, ka pynlyngai ka mynsiem jong nga. Namar nga la dep mad teng mo shisien. Te katba nga nang leit sha shnong, te naduh mynmiet U Blei u ong ïa nga khie leit hikai ki nongshong shnong. Te nga la sait lah. Te da la leit sha shnong nga lehraiñ ban hikai ki nongshong shnong. Nga hikai noh tang ïa ki khun ha ïing, ïa i kurim bad ïa ki para. Te don para jong nga mo, uwei ba la kham san. Te um shym khia ïa kata ka jingïoh, hynrei um shym la mutdur. Nga la dep hikai nangta mynstep ynda nga la mih, nga la wan phai sha sor da ka jingkmen. Haba nga la wan phai nga la shong ban trei noh. Hynrei nga khlem lah ban trei. Dang khlem lah ban trei bad ka khlieh ka shu tied beit. Te nga pyneh. Haba nga pyneh katta nang jur. Katba nga nang pyneh katta nang jur. Hadien nga sngewthuh, ong pdeng, dei ba nga sait lah ïa U Blei. Te ka wan ka para ar kmie, ka ong ïa nga, balei ba dang phi shitom? Nga ong, khie leit khot ïa u Bah Duh. Te haba u Bah Duh u la wan, nga ong khie shim ka Baibl. Bad ynda nga la plied ka Baibl, nga pyrta hangne ha ïew bad nga pule ka ktien ka jong U Blei. Bad ka jinglehraiñ ka jah lut na nga. Te haba naduh kata ka sngi kaba pynlong ïa nga kumta, ba nga pule ka Baibl bad ka syep ka sar ka jaw beit. Ynda haba nga la mih syep bad kata ka jingtied jong ka khlieh ka la jah noh. Te kumjuh ruh kaei kaba nga dei ban pynshai mynta ka sngi. Namar bun sien ha ka jingim briew ngi dap tang da ka jingduna suda. Hynrei kaei pat de kaba pynlong ïa ngi ki briew ba pynpyrkhat ïa ngi? Namar ba bun sien ha ka imlang sahlang jong ngi, ngi tieng bad ngim don ka jingïatylli bad ngim don ka jingsngewthuh jingmut. Balei? Namar ba ngim don ïa U Blei. Man la kawei pa kawei ka jingartatien ha ka mynsiem jong ngi. Man la kawei pa kawei ka mynsiem kaba don ha ka mynsiem jong ki briew, ka pynartatien ïa u briew. Bad ynda la ïaid, haleh ïoh kam dei, haleh ïoh kam long kumta, haleh ïoh ka jia kumta, haleh ïoh ka ïalam bakla. Hynrei ngan ong ïa phi, ha U Blei bad nalor jong U Blei, yn ym don mano mano pat uba lah ban ïalam bakla. Tang U Blei bad ha U Blei bad ïa U Blei hi phin ngeit. Bad dei tang ma u hi uba lah nadong sha dong ka jingim jong phi. Bad bun sien ki briew kin ïalam bakla bad kin pynsngewthuh bakla. U Blei un ym ïehnoh ïa phi. Ha kano kano ka jingïaid lynti jong phi un ym ïehnoh. Bad un ym pynduh jingkyrmen ïa phi. Bad un ym pynartatien ïa phi. Bad un wan ha ka jingim jong phi. Dei na kata ka daw ba ka ktien ka ong, to pan te yn sa ai, to tied te yn sa plie mo, to wad te phin sa shem. Te kaei kaba phi pan, kaei kaba phi wad, bad kaei kaba phi shem? Hangne ka mut ka long beit ka jingpyrkhat ba maïan ka jong U Blei. Mynta balei ba ngim ïatylli, balei ba ngim ïasngewthuh jingmut, balei ba ngi ïa artatien? Namar ba ngim shem ïa ka mynsiem ba shisha bad ka mynsiem tynrai jong U Blei. Bad balei ba nga ong kumta? Ngi dap tang da ka jingartatien suda. Bad balei ngi dap da ka jingartatien? Ngi la pyrkhat ïa kaei kaei kaba bha. Mano ba pynbuh artatien ïa phi? U paralok jong phi hi, lane ki paralok jong phi hi, lane kiba ha ïing ha sem jong phi. Te jar kano kano ka jingthmu ba bha jong phi, ïaid beit. Ïaid beit pyni ka nuksa ba bha. Bad kin don beit kiba U Blei hi un sa phah ïa kita ki nongbud jong phi. Wat artatien. Lada ki bud tang 10 ngut ruh ngan ong ïa phi, ki lah ki 10 ngut ïa ki spah ngut. Lada ki bud tang ar ngut ruh, ki lah ki ar ngut ïa ki 10 ngut. Lada ki bud tang san ngut ruh, ki lah ki san ngut ïa ki 10 ngut. Te kane ka long beit ïa kino kino ki nongïalam kiba kwah ban long ki briew kiba bha. Ban ïalam ïa ka nuksa, ban ïalam sha ka nuksa kaba bha, lane sha ka lynti kaba bha, lane sha kano kano ka jingim ba bha. Te kam don jingpher ïa phi. Tang ba phi la leh ïa kano kano kaba bha, te leh beit, ïaid beit, bad pynhun ïa kaei ka mon jong U Blei U Kpa. Tang kata hi. Bud te bud, lada phim bud ruh kam pher, tang ba phi la leh ïa kaba dei pat. Namar ba ka mynsiem ka ong ïa phi ban leh, to leh beit. Ïaid shakhmat. Wat shah ïalam bakla, wat shah pynsngewthuh bakla, wat shah pyntieng pynsmiej ha ki bor jong ka jingdum bad ki bor jong kane ka pyrthei. Dei na kata ka daw, to ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei. Bad khlem ka Baibl ngin ym lah ban im. Bad khlem ka jingainguh ïa U Blei ngin ym lah ban ïoh jingsuk ha ka mynsiem jong ngi. Te ngan ong ïa phi, barabor kaei ka rukom jong ngi kum u khun Khristan, ba ngin im, ba ngin duwai, ba ngin phirat, ba ngin ïasaid ïathew na ka bynta ka jingim bad ha ka jingim bad ka jingbakla jong ngi ha ka ïaid ka ïeng, ka kren ka khana, ka ktien ka thylliej, ka treikam ka treijam. Te naduh ka imlang ka sahlang haba ngi ïa don ha ïing ha sem, ka jingsngewthuh jingmut shipara, shipara shnong para thaw, shiba ha ïing ba ha sem ban lait na ka jingïasniew ïa-aw. Te ka mut ngi donkam ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad. Te mynta ka sngi ngan plied katba lap, nga pan hukum na U Blei Trai Kynrad ba un pyni ïa ka lynti kaba mynta ka sngi. Te kaei kaba ngan pyni ka nuksa ba bha ïa phi, ba lada ngam sam lem ruh ka la ai ka mynsiem jong nga. Te mynta sa shisien pat ngan ong ïa phi ba nga hap ban pyni mo. Namar balei ïoh nga ïap noh, ïoh ba ym don ba bteng shuh, te nga hap ban pyni ïa phi ïa kaei kaba U Blei hi u hikai ïa nga ba ngan leh. Te kumta ko Kynrad, ha kane ka khyllipmat, me U Trai ka jingim jong ngi, me U Blei u don bor baroh, me uba tip lut ïa kiei kiei baroh, me uba ïohi ka jinglyngkhuid, me uba ïohi ka jinglehrieh jong ngi baroh. Me tip ïa ka mynsiem, me tip ïa ka jingmut jingpyrkhat, bad me ai ïa ngi ïa ka hukum jong me. Katkum ka hukum ka jong me ngi im ha sla pyrthei, bad ngi ïaid ha kane ka sla pyrthei ban kamai ïa ka hok ka shi kyntien katkum ka hukum ka jong me. Te kumta ko Kynrad, ha kane ka sngi, ha kane ka khyllipmat, ngi ïaid ryngkat ryngkat bad me. To pyni ha ngi ka lynti ka jong me katkum ka hukum ka jong me. Namar balei ko Trai ko Blei jong ngi, ngi ngim lah ban im khlem ma me. Wat lada ngi rieh haba dum ruh, hynrei hangta me don. Wat lada ngi rieh haba shai ruh, hangta me don. Wat lada ngi ïaid sha lyndet jong ka jingdum ruh, hangta me don. Wat la ïaid ha ka ding ruh, hangta me don. Wat la ïaid ha ka um ruh, hangta me don. Wat lada nga ïaid ha kino kino ki jaka kiba nga leit nga wan, hangta me don. Te ngam lah ban rieh na khmat jong me Trai. Me U Trai ka jingim jong ngi, me U Blei ba don bor baroh, me uba tip lut ïa kiei kiei ki jinglehrieh jong ngi ki briew. Te kumta ko Kynrad, wat ai ba u bymman un pynshitom, wat ai ba kata ka jingleh thok leh shkor kan ïeng rasong. Dei tang ma me hi ko Blei Trai Kynrad, ryngkat ka hukum ka jong me, Me uba la hukum, me uba la batai ïa u khun bynriew kane ka sla pyrthei ban ïaid ïa ka lynti ka hok katkum ka hukum ka jong me. Te to pyni ko Kynrad ïa ka lynti jong ngi mynta ka sngi, kaba ngi dei ban im, ba ngi dei ban ïaid. To map ïa ki lait ki liat, ki tam ki duna jong ngi baroh. Me hi uba la batai, me hi uba la hukum ïa ngi. To pyni ko Kynrad ïa ka lynti ka jong ngi katkum ka hukum ka jong me. Kyrteng Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Mynta ka sngi ka dei ka Salm. Ka Salm kaba 104. Ka lynnong kaba 104, ka Salm kaba 104, ka dkhot kaba 25. Ka Salm kaba 104, ka dkhot ba 25. Don ka duriaw kaba heh bad kaba ïar, ka boi da ki jingthaw bym lah ñiew. Jingthaw ba im, ba rit bad ba khraw. Hangta ki ïaid ki lieng. Hangta u ïalehkai u Leviathan, uba me la thaw. Kine baroh ki peit sha me, ba men ai jingbam ïa ki haba donkam. Me ai ha ki, ki pat ki khar ki tam ïa ka. Haba me plied ïa la ka kti, ki bam bad ki kdang. Ki bam bad ki la kdang. Haba me phai shawei, ki sngew khaw-eit. Haba me shim noh ïa ka mynsiem jong ki, ki ïap. Bad ki phai biang sha u khyndew. Hynrei me tang shu phah ïa la u mynsiem, ki khie im biang. Bad me pynthymmai ïa ka pyrthei. To ka burom U Trai kan sah junom. To U Trai un sngewkmen ha ki khun. To U Trai un sngewkmen ha ki kam jong u. U tang shu peit ïa ka khyndew ka khynñiuh. U tang shu ktah ïa ki lumbah ki mih tdem. Ngan rwai ïa U Trai katba nga dang im. Ngan rwai ïaroh ïa U Blei jong nga katba nga dang sah mynsiem. To kane ka jingrwai jong nga kan pynsngewbha ïa U Trai. U Trai ka jingkmen jong nga. Ai ba ki riewsniew kin duh khoit na ka pyrthei. Ai ba yn ym don riewbymman shuh. To kyrkhu ïa U Trai, ko mynsiem jong nga. Alleluia. Kane ka ktien U Blei. Te kumta ngan ong ïa phi, kiei kiei kiba ngi shem bad ngi sngewthuh. Ïoh don mo kiba sngewthuh ki ong beit ba kiei kiei. Te ngan ong ïa phi ba balei ba man kaba nga pule ïa ka Baibl nga ju ong beit kiei kiei. Namar ïa kaei kaei kaba ngi ngi leh bad ïa kiei kiei kiba ngi ngi leh, ngim shym la pyrkhat ba dei na kata ka daw nga sa ong kiei kiei kiei. Te bun sien ha ka jingim briew ngi leh baroh shi sngi, ïa kaba ngi leh baroh shi sngi ngim lah ban kynmaw. Ta ka daw ngi hap ong, nga hap ong kiei kiei. Te lada nga ong kiei kiei, ngan shu thew beit tang ïa kata. Te ïa kiba bun pat kiba nga la leh te ngam kynmaw shuh em. Te dei na kata ka daw ba kum u briew nga hap ban pyni ïa kaei kaba U Blei u ai ha nga ba ngan leh, ba ngan kam, ba ngan trei, ba ngan ktah. Te ki nang bun shibun, ki nang don ha ka jingmut jingpyrkhat bad kan nang ïaid, kan nang ïaid, kan nang ïaid. Te lada don kano kano ka jingduna bad ka jingtlot briew kum ha ka jingmut jingpyrkhat briew jong nga, te wat leh ïathew, wat leh ïadom. Hynrei nga ngan shu ong ïa phi ba ïa kaei kaba bha to bat, ïa kaei kaba sniew to bret. Khnang ba kan lait na kaei kaei ka jingpyrkhat ba sniew. Te tang kine ki kyntien hi, khublei shibun ïa phi baroh.